Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kertong ka Kongres uba Vincent H. Pala ulapan syai halor kajing sya akan tho ba jukran ha parlimen. Da ka baong bahaba ukran sya parlimen jupen sapriang syakilat patai kubor bat ha social media baro syikata. Kijingkren jong kidon ha website ka parlimen. Haba jubab ya kajingkali hadin ba uladap bantap kerteng kum kertong ka Kongres uba Pala ulaong ba ka ba ukran ha parlimen jupen sapriang syakilat patai kubor bat ha social media baro syikata. Hendai kipat ba kila ban yoi ke jingkren jong kidon ha website ka parlimen. Ulaong ba ulakren bun kimat ha parlimen habaya dei bat ka ketian khasi ka ILP ka 6 schedule ka surok bat kiwei. Habaya dei bat ki skim ki bawan ling ba UMP uba Pala ulayat hu ba barabor ki MP ki juyo san klur shisnam hendai hakini ki san snam ha usnam baningkong ki yo hendai hakasnam ba ar ki klem yo hakasnam balai pat ki yo tang ar kulur nakasan kulur bat ha usnam basauru ki yo hendai ha usnam basan pat karukom pha pisa kalapher ulaong bakam dei bamau kum UMP uklem penan kam bahai ki skim hendai ula persyang banum pensap ya ka badai jong upat ba kumta ulaong bagajing ong jong ki katu kaningut ba uba Pala uklem penan kam hok ya ki skim kalong ka babakala maka hakimi ki snam MP didon di but skim yang tu penterekam ha don you bano kadon ni ka jiong jong ki brio ka ba namar bangala dengan keren apa parlimen ngam jo circulate ngam jo ai di social media ngam jo thok khabar andre ka juk ka banta ka banga keren khila brio na website jong ka parlimen dalam digital banta lalu utara san snap kena try kita hi kena try dekilik kino kita gibru kila balik ke website jong parlimen ka banga keren ka TMC keren ka MP keren ki surok keren ki unemployment keren pun ke keren ka schedule berkunta terten pun kita ngatry ikam jonga kin sejubah hakabadai ki skin kadon ke sisya namar ba dei ma barbar yo sankror haka sistem ka first year ngiyo ka second year iklam yo ka third year na kasan crore ai tang 8 crore de ka fourth year ka fifth year mantabat ai hendrei ka system change na ka normal manual bagi saya dokumen upai bisa di office is pelak ciki block bat kunta terten mantabat ka bisa ubo no hapo SBI ka recommendation kali lamba ka portal ka training ya ki MP lani ka training ya hapo DC office ka training hapo block ki klam ai temur manhan kini kita wan training na po infal kita sudah ke training ngatrai hadir ke election ngana kalian jonga ngala recommend batron ki bangam pala ban recommend nomor ka website ki kan penting ka trikam nomor ba kita sedang ke selong ka teknologi ko change te kadon ke jingbit ha ka website jongki kamde banga klem pendon kamha re ngatrai habang alik keleng report pengawan yangi ke MP kino ki skim pengi ai ki saywan inquire ki CBI lani ki wei pat ki MP ngalik keleng ke India ban ke kumno ki wei ki MP ki pendon kam ki skim habang ai ke report ngai barobori ngai skim na pendon kam bakla na pendon kam hok abang alik keleng ki strong ki ong ba manswangi pan ki asal kan ki skim mentala yo kena try kata jung ong kam hok kadai ke sio bakla jong katu kani namar baki klem ai na Delhi bak ke ju poro ki penting kene ka tam ke pemerintah te klem padi draw ki bu ki satan ki namar ba lawan ko dom kala aslam no teknologi jong ki kata ke jinge dengan sio si perlok namar ki ka hok jong ki kam de ki bisa jong na ringam la lai namar ba barobor ka Keloy ka MP scheme tekeni ka jinge all over India. Dari Raja Sabha ro gaju, Lok Sabha ro gaju all over India. Kamde tangi.